ngan pendem yaki haga kerteng utrai ngan ai ti ya jing puslai ngan ai ti yaki jing diao ngan pendem yaki haga kerteng utrai ngakodi pi baro manwan siya kaniga jaka kaniga klemat bangin pendem ngin IT ho utrai kaniga klemat namar ngatip sibet in sadap kaniga jaka indalali yaga cultural program Henry habangi mani utrai pade ngaya ibun kisuki kitaliba Tishwa banjia kita ke baro ban smole ranya ladi Sngop hawan menta ban mani utrai Shwa bangin mani yaki weipat kiblay Utrai Jisu ap kemilanti yang iway pa iway yang kena jaka kena por baru wan syanga pi baro ki basitom angin wan kum kita ki basitom sisa badap de pop renjan ibadon ke jing telot ke jing duna bat shwa bangin mani utrai ngin irwai lang shid khot ad khot kena ke jing rwai kum ban kring ki way ru wan ngan ai ti ya ki jing ngan ai ti ya jing shito ngan pendem yaki haga kerteng utrai ngan ai ti ya jing kuslai ngan ai ti ya jing kuslai ngan ai ti ya ki jing dio ngan pendem yaki haga kerteng utrai ngir khot ga kerteng Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu amen ngin ralang kasur badong Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu amen ngan ai ti ki jing kuslai ngan ai ti jing kuslai ki jing diao ngan ai ti ki jing diao ngan pendem ki hutrai ngan pendem ki haga kerteng utrai ngan ai ti ki jing le rai ngan ai ti jing le rai ki jing dum ngan ai ti ki jing dum ngan pendem ki haga kerteng utrai akwai pi baroban khot kerteng Jisu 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 ko Ji ini yang lang Jisu Jisu ko Jisu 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 ko Jisu amen sashi sing nong Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu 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 ko Jisu amen Ngi ro yang me ko try Jisu ngi ai nam yang me ko try Jisu ngi mani yang me ko try Jisu hallelujah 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 komen ko prabi je try Jisu don ringkat bat ngi hakni ke por hakni ke duan kala de pianga hakni ke klip mat ban ai shu ke jing rwai ke jing ro ban pediang burom yu try om tang bun wan halor ke duan Henry hagi donot ke jong pi jonga namat ke tienu blaze ti ben kong ke korin la nong ke balai ke de khot ke bakat riu ke kren bau mangi manga ma pi ngi ke temple ngi ke temple ke jong blay bat kwa ban shong tang halor ke duan kwa ban shong hapo ying mane hapo tabernacle nane hagi nu ki jaka ba pi pen kre Henry ke de tang hapo ke donot jong pi jonga ke ba utrai Jisu udah kwa sisa ban shong ngi ro ye me ko try Jisu ngi ai nam ye me ko try Jisu ngi ro ye me ko try Jisu
Ngi ai nam yami ko try Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Merenong penim jongi. Jesus. Merenong ai bor jongi. Kuman ko para waj isim bentah ka banya ong lang. Ngatib ha por election dan kaman ong. Ni he ba ka sur denum day. Ha por Christmas lo pet miet ngi he sur. Shibit pet New Year ngin he sur. Menta pade hakamat jung utrai le singis ngotieng ngis ngole ran om dan kaman le ran om dan kaman ngotieng hakni ko por swai bo ipadar in kren lenin ai ka jing lam prang yangi ngakwa ya pi baro ban lai luit nomor ka kcinu ble ko ong habadan nu mensim hang ta don ka jing lai luit ladang ngimpat lai luit le se ngimpat don mo yo mensim bakoi yo le se ma pi mangangi don tang ki wei pat ki jat mensim le se ki mensim ting pot mensim bishni bat ki wei ki jai tagum ta ka ga klemat ngakwa ya pi baro to gini tap tilang ban pediang burom you try jisu blawan hakmat jungi halor keduan bangin ai ke welcome song le ga jingwai ka ban ya ro you try jungi jisu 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 nong pin em jisu jisu Jesus nong penem Jesus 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 nong penem Jesus nong penem jong a penhe ke monitor gitar ya roy try ya ro ya u try hallelujah ya ro ya u try hallelujah ya ro you try ya ro ya u try hallelujah ya ro ya u try amen jisu nong ai bor chonga jisu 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 nong ai bor jisu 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 nong ai bor jisu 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 nong ai bor jisu nong ai bor jong a shakmen how try shakmen how try hallelujah shakmen how try hallelujah shakmen who try shakmen how try hallelujah shakmen how try amen I nam you try hallelujah I nam ya u try hallelujah I nam ya u try hallelujah and I nam you try I nam ya u try hallelujah I nam ya u try amen money you try money ya u try hallelujah money ya u try hallelujah money ya u try hallelujah money ya u try amen I can jing tap ti ka ba jam han ka ba tao try chung yu ba dei nong panim nong bu nong tao chung agni ka por ngai ti hai phada ban sedang ya ka jing mani sacrament jungi ban ngin sa beteng biang En yero baden songu man lakapor ya ka sacrament bu tamat balong lei kaburom hauk pa badau kun badau mensiem bukut along kembang ning kong kom juk menta arbo junam la junam amen En yero baden songu man lakapor ya ka sacrament bu tamat balong lei
Kaburom hauk pa badau kuon badau men siem bukhoj. Bak lalong kamba meningkong kemjuk menta bat barabor jenom lan jenom. Amen. En ya robat en songu man la kapor. Ya ke sakramen bakoy tam keduan bat balong lay. Kaburom hauk pa badau kuon badau men siem bukhoj. Bak lalong kamba meningkong kemjuk menta bat barabor jenom lan jenom. Utray Jesu Christ ukun jong ublay. Kaktin balawan longdo nakabenta bansius payangi. Udon menta hangne halor kane kaduan nakabenta jungi. Ula penrit yalade ban penlong yalade kum kejingbam nakabenta kejingba jingem mensim jungi kumukpu Henry ngitip hakaduruk pu don ukun jongublay. Ubala syashitom balayap bad lamipat nakabenta jungi. Ula job tiaw ya kapop bat kejingyap ban ay mensim yangi. Ban yatu yangi ladangi don hau ngiru ngin sa job tiaw ya kapop bat kejingyap. Ulas ngotenat banwan bandon badngi. Usotenat ban yo I bangi ker saudong ya u. Bad mangiru tongin ya penpau bangi burom ya u. Kumutray u kenrat usim jungi. Henry kumuparalog jungiru. Bakwa bandon barabor jan badngi. Ban kring yangi sa u. Ban samlem ya ke jingim blay jungu. Ti kumban priang burom ya u. Tongin ya pendem ya laki kli ban priang burom ya u. Tongin ya pediang sobha ya u habdeng jungi. Ba tongin ya yatu ya u. Ba ka praise and worship. Ka jing ya robat ka burom bangin sa terwa. Leng ba ki jing ruay, ki jing duay, bat ki wepat ki jing leniam. Kan long namarba ngi id ya u, ngi burom ya u. Tongin ya onglang, ngi ay kuble ya me kutray. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong ukpu ka jingem. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong ukpu bawan hiar na beneng. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong jaru babam danga unim. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong ka jing mipat. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong jaru bangay hanga unim. Jaru bangay hanga unim. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong ka jing shay ka perthay. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong ka lenti ka jing sishabat ka jingem. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong tuwan sanga pi kiba sitom bat kiba kia jingkit. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalong unongap lang brod babha. Ngi ay kublay ya me kutray. Mela ong ngalawan bapinyo jingem kabapura. Ngi ay kublay ya me kutray. Ti kumbangilap pediang burom yau Jisu da kabaay kublay yau tongin ya penkray aladi ban ay hau kangu kadem kajing ya robat kaburom ban penpau ya kajing kemen jungi ba ulawan ban don hapdeng jungi hakane ka sakramen jung kaduan ngitip bau don bat ngi barabor henrei u ay lad yangi banwan shau bat bantarwa hau ya kajing mane jungi
Shwa bang dia shong ko pai ba kani ka por kani ka klemat. Kade ka por sa shisien. Ka bo dry pen kan mawe ngi na kitab Isaya ka lanong ka basaw pulai ka dekat ka baar puway. Ngin sha skor bhai ka tien jong blay. Namar buon sien ka jingim jong pi jonga ngi kwa balong buon ki ai kani ka perthai. Ngi kwa balong ki riu he ki riu hain. Henry ka ai ka bo blay kwa ning kong ai ya pi nga balong. Kade ka ni ka ba ka tien ka jong u ka ong. Kitab Isaya ka lanong ka basaw pulai ka dekat ka baar puway. Kini Gibril ki bangala tao na kabantaya ladi kin sarwa yaro yanga. Kini Gibril ki bangala tao na kabantaya ladi kini baro ki bayang shani ki basyong shani ki bangala tao na kabantaya ladi kin sarwa yaro yanga. Te hang ni pikloy ni man rwai ban yaro yo ni tribe la tao ya pianga. Kata ka di ka jingkeli na kabanta jong pi ha ka klepmat. But sashi sin na ka por ngin rwai but ngin yaro shishayo dry. Nadu ka dono nadu ka mensem ka jongi ringkat ka jing tap kti ringkat ka sur ka bajam ka jongi ringkat ka jing risa ka jongi namar une udei ublei ubashisha yero yame ka jisu ni ai nam yame ka jisu kublei shibun ka jisu yaro ya u try ha jing managing shi do yaro ya utrai habadum ni habashai yaro ya utrai ajing managing shidong yaro ya utrai bao utrai long kin rai bao utrai long kin rai yagi om chukle trying in my one head, how don't look gila. How try long in rod, young young children. Now trying in my one head, how don't look. It's no more try, so go ya try. I think managing she dog. Try habadum ni habashai Songo ya utrai Ajing managing shidom Songo ya utrai Bao try ulong kin ran Bao try ulong kin ran Panyagi ong chuklen Now trying him la ban pen how don't look he lie how try long get rod young on Japan now trying him la ban pen how don't look in money I'll try money I'll try hajing managing she come money Thắp thì cái bajam sa chi sen na batao klay jongi blak roy ban wan hap neng jongi bar ba kloy ban kerku yangi yero yame ka jisu i ai nam yame ka jisu kublay shibun jisu ni i yame ka jisu ni shanya hame ka jisu hallelujah hallelujah agar ka por jar jar ngila ban syong Klem da siya pantod ay kiparlok ke jongi. Kajimot ke jongi ke day tang siya utray Jisu. Karinyeng ke jongi naru kli haduk ke jatang da utray Jisu. Kasiti Paulus si ginong Roman na kalnong kabakalay dekat kabakat sao. Kakstinu blay gaong tupong da ukris Jisu.
Buana pinangangis ngotenat hagini kipor Christmas New Year banyawat kiriam ki babes ban pom. Kenang mengin pen itenat ya ka pertai, ngin pen itenat ikiwe. Ngin ya kopru jonga ka babes. Om tang jonga babes jonga ka barem. Henry utrai kwa ya kata komen ko prabe ya. Ukwa penban bangide ban pong da ukres. Ukwa bangide ban pong da uhi ha ka jing em ka jongi. Balingi ha ban pong da ukres. Ekstenu ble kadang peteng bat ka ong. Kenang bangin light na kata ka jing brai jong ka pertai. Laringi pong da ukres ngin sa light na kita ki ei baro. Henry laringi pong ki riam ki bakala le sengi kring penban ya ka jing brai jong ka pertai. Hagani ka New Year bangin kamen ta shus nem betemai kalong le no komen ko parabit lada ka jing em jong pi jonga kadang ne ka jing em barim. Mapi mangarungi day balong temai kumbangi pediang burom yus nem temai bad bangin pen temai ka jing em jongi ngidon kam yo ne utrai ngidon kam yo ne usiem uban sen syar ka jing em jonga jong pi le sebun pedeng jong pi pilayam namar pi klem yo ban tiet ka to ka juti ka barem palat bun pedeng jong pi pila sngo benut pi klem yo ban su ka jan ka babes namar ka rem palat. Henry kini kei baro kim long ki bakir pang hakmat utrai. Ke bau bleu kwa ka de. Hatu pila pen khoi ne em ka donot ka jong pi. Shwa ba pin kam shus nem temai. Hatu pila ailan em yanga bangan long sim ha ka jing em ka jong pi. Kom ta puson ko men ko parabit ye. Yo le se ka spa ka tengka ka nam ka burom ka dang de ka ai ka basun syar ka jing em jongi. Long sim le se ka ai ka bakinja pertai ka jing em jongi. Shiti bening kong uyones long ba ada kot kat san kak tienu bleng ko ong ladangi iet ya ka pertai bari ki ege ka badan ha ka pertai ka jing iet jong ukpa kam don ha donot jongi ka jing iet jong bleng kam don ha donot ha jing em jongi ladangi dang iet ya ka pertai pen ban neutral ukwa bangin iet ya ukwa ban iet ya komen ko parabit ya namar balai udai usiem udai uperlok udai biya janta ma kajing em kajongi kumta komen ko prabi ye swaba pinwat perlok hakani ka pertai uni ula dei lupa u perlok ubala request nadu meno banya long perlok bat pi le si pila bun ki perlok ki Facebook ki Instagram bat kumta terter hagi jakarta jakarta Henry ya uni perlok le sengem pat accept friend request kajongu how news nem tumai ubangin jamenta ngidon kam yo ne perlok ubusisha ubanum shet kelada leileiru kumbang ka kitin ke jong ublay naga gospel kat kumuyonis klonong ka bakhatsan dakot bakhatsan ka kitin jong blay ka ong bo ublay kwa shuban kot yangi kimrao kwa shuban kot yangi kimrao Henry ukwa ban kot yangi kilok ngap se komen ko pravit ye ublay jongi kwa ban kot kilok ki paralok namarkat ka ba utip na ukupa jong ulaya thulut hangi kumta komen ko parabit ye hakan ka klip mat ngirungin ong ko try ni kwa konrad balong ki paralok jong mi bun ki paralok ko try ha jing em ko jongi ki bangila accept kila i no si tengpor yangi kim don shu bat ngi menta kila don bat ki wei pat lese kita ki ba i ki ba thon ki jongi ru bun ki bla shet kala yangi nyim yo si chai ta ka jing iet ka bapura ka bangi dei ban yo Henry na mi ko try hakane ka klep mat shwa ban kam shus nem batamai ngi kwa da shisha ban yo mat ya ka jing perlok jing long parlok ka ba shisha bat me namar klem ka jing dei parlok bar utrai nginam la ban le nginam la ban le namar kaktien jong bleng kala ong gospel kat ko yones haglon ka bakhasan ka dekot ka basan Lemanga penom la banle kabamul ada pidon spa pidon po pidon kerdan pihe ka degree pihe ka nam pihe ka spa ka po ka jaka ka puta kibriu ki itulut ya pi tulut ya ki MLA ki MDC pi tulut ya ki he spa la ne baro kita ke badon ha ka bor Henry blay udang challenge yang ya pi menta ka no pai sngi lemanga penom la banle komen ko para pidon kam yang tungin ong yu try kanya kini kelemat Jisu ni don kam ya me ko try
อีกว่าบันลงปรลบบันมีก็ตรายนำมาได้มามีไปอีกหนึ่งกองอย่างนี้อมได้มันอีกก็ตรายบันแดมยาละเด็กในกบอด Try me long ulong bakordor Try me long ulong bakordor ban ngai yame ngai tang yame me neng kong yana shwa bangin roi biang kan jing wai kali la dia hatu nga i tang yame ko trai ngan i chi sha na em tang yame ko trai ne nga shup ong la ko ong roi la ko roi na mar sngo tunat ka jing roi yo le sing ngadang i pen ban ya ka kurim jonga ngadang i pen ban ya ulok jonga ngadang i pen ban ya ka kam ke jonga ngadang i pen ban ya ka jakatrei jonga ngadang i pen ban ya kinu ke bayarap tengka ya nga yo le se kalong kumta namar bun sien habang i pelong ki program seminar ka jingelap ka ktien jong blay ngim da yo i than ma ki bru ki i chi chai ka ktien u blay ladang i pelong sing tho ding sak jan duna ba ki bawan tang sande sai dap ka jaka hatu ngi i chi sha na em yo trai ngi i chi sha na em ka ktien ka jong trai ngi kloi na em ban i no ka kam jong i bon wan snap yo ni trai u bang i ne ka dei tang ka jing ruai ne chu ong la ka ong dep chato habang i ruai ngi di ban mut nandu ka dono jongi kat bang i dang ruai ka ni ka klep mat ma piro komen ko para bi ye la da pi sngo chi sha ba pi i chi sha yo ne trai ruai lang mat na Try me long ulong bakordor Try me long ulong bakordor ban ngai yame ngai tang yame me neng kong yana sashisin ngenong try me long ulong bakordor try me long ulong bakordor ban ngai yame ngai tang yame ngai neng kong yana try jisu ba ye le se bun ki jing wai wan hakalin ti beneng ro ko try ni shurwai la karwai ko try henry ka jing long jongi ka per ko try bun singi ong nilang nya ya ka pop Henry hakapop hingi kersum kotra jisu ye meu badap de jing isen ai meu badap de jing ma to pe yang ngin ka khamat isen ai jong me ni ka por kat ngindang syong kani ka jaka kotra ban puson ya ka jing ie ka ba kraw tam ka jong me ka jisu ban ngi ker pat ye me kotra ba men ma men isen ai ya ki like ki let ki tam ka duna ka jongi naman ngi dei tang ki breu kotra ngi dei tang ki breu kotra komen ko para ba ye sa chi sien la ni ka por ngapen kan mai pi ka ktien ka jong blai naga kitab sam klenong ka balai punyo ka dekhot ka basau ka ktien u blai ka ong to wat jing sngop ha utrai wat jing sngop ha utrai bat ye ki jing ang not jong pi baro en sa ai le se pi ban nga bun sim ni don ki jing ang not ki ba per ban ngim juyo balai namar ngim juwat jing snobha utrai namar le singim juwat kum no man pin snobha ya utrai ni wat betang man pin snobha ka met jongi ni wat betang man pin snobha ki para breu ngim not ban kren ka jing shisha ngi ting yo kim don shu kita ki babut yang ni bun sin ngi wat jing snobha para breu henry utrai upin kan mau ya pi ngah ka ni ka por wat jing snobha utrai
บัดยกิจิงอังนวดจงพีบารออันสะอายงางเงชิบุนกิจิงอังนวดจงพีจงอาเฮาสเนมอุบัติไมงิกว่าบุนกิเอกิเอบักิควรกิคตีจงอีเลเซกินบากินเมียดกินสตาร์กินเต็บกเอกินปาสักกระดันบะแพรกินมาก็แมนก็ปราบิเอบางทีได้บันเป็นเหตุเป็นสันเรากิควรกิจงอีนิ่งกองเอบักินเต็บนิ่งกองยาอุตรายอุเบลจงอีอินดากิลาดอนโยจีซูงนองเยพีกเอบารอกิลองกิบเบียงกุมตากันในกิเลมันก็ตรายจีซูงีกว่ามันเป็นเป้าฮามีบ่ไม่ได้เอี่ยมไม่ได้มาเมวนองสัญชาติกับจิงเอ็มกับจงอีลาดามาเมไม่สัญชาติก็ตรายกับจิงเอ็มจงอีได้หังตาก็ตรายนี่ลาบันยาคุณอยากกับจิงเอคำทำเอกับจิงเป็นช่วยกับปวันกุมตาก็จีซูหากันในกิเลมันงีกว่ามันเป็นเป้าฮามีก็ตรายบ่ไม่ได้เอี่ยมจงอีอุเบลจงอีอุกันราดจงอีเงินยองลังเยโรยามีก็ตรายจีซูยายนามยามีก็ตรายจีซูเมเดอุสเอียมจงอีก็ตรายจีซูตัวสัญชาติก็ดอนนวดจงอีตัวสัญชาติก็จิงเอ็มจงอีก็แมนก็ปราบิเอกันนี้ก็ได้ก็เคล็ดมันก็บอกพี่มังอานี่โดนกำมันเละไอ้กันได้ก็ปอดอมได้ตั้งบังเงินชูช่องเห็นเรื่องนี่โดนกำมันเละก็ไว้ก็กำกันได้ก็เคล็ดมันกิตาบจิงเป็นเปล่าก็เลยน้องก็บลายก็ได้ขอดก็บอาร์พอก็เตียนอุเบลก็อ่องอุจิสูอุยังหาจิงคังบารุตีตอกbegitu ke bayo snow ya kene ka sur lada ki yang bat ki pli ya ka jing khang utrai un wan rung un ya shang bam rengkat bat phi kum ta kene ka klemat ma phi mangangi don ka we ka jing khang ka balada ngi khang kerdap wat ublei ru umla ban kerku yang ni ublei umla ban kta yang ni umla ban ai ki jing don kam jang ni kata kene ka jing khang ka donot ka jong phi jong la hagan ke klemat tu pli ke do not ke jong pi ko men ko prabi e bodong ho jisu ko try wala dangam yo e ke do ser shibet man bam la ne la shai hagan ke sngi new year ngam le ko try la dangala don ya me wala dangam don le se ka bam ka di bangan khawai ke perlok paramarjan habagi wan ka shaying shasem ngam le henrenga don ya me kata ke ko kong santam ko men ko prabi e Henry long le no la dangila khot shibun ki briu la shai bandi sha haying jongi ngila ai khuble happy Christmas happy new year tang bah dono jongi da shisha ngim long happy ngimpat kemen namaria jisu ngimpat don ha dono jongi Henry ka klemat ka mau jisu don ha dono jongpi wala da ki perlok jongpi kim ong happy new year happy Christmas ka dono jongpi ka long happy la ka happy ya ro you try ya ro you try ya ro you try kum ta komen ko prabi e ai ba na uni usnem barim show snem tamai ya uni jisu ban wan ha donot jongi menta ngin ra ya u ngin ya rengkat badu ban ngin ong ko try to long siem mami to sen shar mami ko try ya ka jing em ka jonga ka yen ka sem ka jonga ukurim jonga ka kurim jonga ki khon ki kti ki jonga baro lang ko try sen shar mami ko try long siem mami ko try ngiro ya mi ko try jisu Ngi ai nam ya me ko try jisu Ngi mani ya me ko try jisu Kat bangadang ruai nang ni ko men ko prabe e kini ke jing ruai pusan ni kini ke kentin ke bangin ong yo try ba udai ublei udai usiem ban ngi kwa ban ruai ya ro ya o ban ngin ong khat du e medai ublei ubashisha But dan blay shu like no ni utrai ujong pi ujonga kum takat bangadang ruai pila ban puson ki kentin enda pila nang join lang bat nga ban ngin ruai ban ye ro you try Jisu medei ublei jonga Jisu medei usim jonga ngan ken tiu kerteng jong me ngan yai ruaya ro ya me Jisu medei ublei shisha it's ngap yang bat ngin ruan Jisu medei ublei jonga
Deus im jonga Giêsu me Deus im jonga ngan ken tiêu kerteng jong me ngan yai rwaya ro ya me Giêsu me Dei ublei shisha nhìn yar wai lang cái pot chai chai Giêsu me Dei ublei jonga me Deus im jonga Giêsu me Deus im jonga ngan ken tiêu kerteng jong me ngan yai rwaya ro ya me Giêsu me Dei ublei shisha me Dei ublei shisha Giêsu me Dei nong penim jonga Giêsu me Dei nong penim jonga me Deus im jonga Giêsu me Deus im jonga ngan ken tiêu kerteng jong me ngan yai rwaya ro ya me Giêsu me Dei ublei shisha me Dei ublei shisha Bad phi baro ke bashong hang ni komen ko para beje Lada phi don ke jingpang ke jingstong le se ke ke bate ke bakhom ye phi hau news nem phim la ban pen deb ye kata ban men tangin jam chus nem batmai ban utrai wong klemanga phim la ban le ei hang ne phi la ban dwai ko trai da shisha wala danga don yu lok wala danga don ko gurim wala danga don ki bahayeng hasem henry ngas ngotu kim la ban yarap yanga henry tang mameu bala ban yarap yanga ko trai habangan jam shaus nem tmai kum ta ko trai nga kwa banong ke klemat ko trai banga don ka jingpang le se kala ban dei ha ka kli ka jonga ha ka shadem ka jonga ha ka kpo ka jonga ha ka met ka jonga bro ka we ba kam tam e ha ka men sim ka jonga ko trai ngala long kristan ha ka snong hakani ka balang la sis nem menta ko try henry hawaki we ki pe yang ko try ki tulot jingeng penban namar ngaduna jingeng hadu kata ko try ki ong ni ong barabor bangi dei haka balang ka basisha bangi bam yo try ka met ka snam jongu hawaki we pat ki pe yang i kim yo i jisu ei ru hangi kum ta ko try ngas ngole ran ko try ban le chus nem thamai namar ngadong long hi kum ju wala dang rakhi menta ka jingdam sis nem kani ka jing kani ka balang ka jongi hakani ka jaka henry ka jinget jonga ko try kalong ka batlot ko try dang khlan jinget penban kituk bedang surung balang hakani ki stayo ki bladep hakani ki snem ki bladep ko try ban yanga bala hakani ka balang nadu men shwa men hendai ko try jisu bije da shisha ngadon kam yame ko try you don't come yame ko try ba men pen ko pen kya yangi na ka jing tlot jinget ka jongi bargum ta hakani ka klemat ngin dwai bat ngin ong jisu me Dei unong pen kya jonga Giêsu me Dei unong pen kot ujonga Giêsu om don doktor de ki weipat namaru blei ulawan om naga benta ki bahok om naga benta ki bakot bakya henry naga benta ki bapop ban naga benta ki bapang ke bestom kham tam e ki bapang ha ka mensiem kani kam dei ko por ka bangin thia ko men ko parabe e yo le singi shaken oi pen ban ngi thia pen ban ba sibet ngi snow ko makala dep kata ka program klem yo jingmen toy kum ta ko men ko parabe e puson kani ka por bat khot yo ne doktor ujongi unong pen kya ujongi bat rai lang bat nga bat om ban pen kya jingpang ke jingstom kam tam e ke jingpang ha ka mensip Giêsu me Dei nong pen kya jongi me Dei sim jongi Giêsu me Dei sim jongi nan ken tiêu kerteng jong me yen yai rwaya ro ya me Giêsu me Dei ublei shisha me Dei ublei shisha Giêsu me Dei nong pen ko jonga Giêsu me Dei nong pen ko jonga me Dei sim jonga Giêsu me Dei sim jonga ngan ken tiêu kerteng jong me ngan yai
shisha Jisu mene nong ai bor jonga Jisu mene nong ai bor jonga mene sim jonga Jisu mene usim jonga ngan ken tiêu kerteng jong me ngan yai waya ro ya me Jisu Jisu mede ublei shisha Jisu mede nong petengan jonga Jisu mede nong petengan jonga sim jonga Jisu mede usim jonga ngan kem tiêu kerteng jong me ngan yai waya ro ya me Jisu Jisu mede ublei shisha bangino ngan kem tiêu kerteng jong me ngan kem tiêu kerteng jong me ngan yai waya ro ya me Jisu mede ublei shisha Jisu mede ublei shisha Ginong lang iya ro ya me ko try Jisu Ni ai nam ya me ko try Jisu Kublei shibun ko try Jisu Hallelujah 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 Kumben ko prabi ye Ekstin ublei ka ong Bo kwa ikinong mani ki ba mani Nakajing shisha ba daw mensiyam bakod Kum tama pi mangaro ki ba siyang hang ni Ngin mani o try nakajing shisha ken Om da ka bangi ngi mani o try ru bat ngi mani o tu masiru Ngi mani o try ru bangi lay pak kanyaro Ngi mani o try bangi lay wat dawai keleng namar ngim yo jinget ngim la ban koj na o try Ladang ngim pat koj ko men ko prabi ye day bangi trot jinget Bun sing ngi siwat ba ya be ya ka kampala Pen ban nganong nya pi ka kampala ka di ban be yang ngi namar ngi di ki banget haleluya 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 Bun sing na kajingim kristan jungi ngi di ki banget ban ngi be mangi ka kampala Don jingje kampala ha roy ngi ya be don jingje kampala ha mau nyang la ngi ya be don jingje kampala ha catering ngi ya be kani ka de ka babakla pen ban ka kampala ka ban jia hang niru Lada mapi manganginget ke kampala kan sebut yang ni haleluya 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 Barkum tangan ong yepi uni utrai habang ngeduai hapo kedukan ke jonga haba ke coffee machine ke jonga kelas niu no ngam yo por ban lek pasna ka hapo pibi uter so uslap ka por bang adang lek ngawan pai biang henry ngam yo por ban lechna ngaduai ko jisu ngatip mela ban penkoj mela ban kta wat ke coffee machine jonga ru habang ngaplok ngala on kalong ne kamlong le sebun pipi ong kalong kampat long Henry hakawai pat kasngi sa sisian ngong kutrai ngatip ti mela ban le om don ke ke bau blei jungi la ban le ladang gi don i jinget kat isambai tersola biang ngaduai biang ngakta kom ne ko jisu ngatip ti mela ban le ngashem ngaplok biang ngaon kalong ne kamlong Kalong ni kamlong Kalong Ya roy utrai Ya roy utrai Kanong ya pi Utrai le se haga beningkong Unumpat le unpechwa Haga baru le se umpat le unpechwa Haga balai te jenjar manong bo unum le su Nganong ya pi da shisha Don ke belawan ban pej Hangno kata ke coffee machine jong iba kupar Kilawan hadukan ban pej Bagi para jong aki witness lot barokhoi Baka coffee machine kelas niu Tang naga jing rut duai hau jisu kala long biang Kanu tamli lada mapi mangang Ngi duai hau try Ban pin koj pin kia yang ngi Hato unum le Ule namar arhajar kat kendai yang ala syapen koj naga jingpang gastrik jonga tang namar banga pule Bible men step klem di sya step shu ngasya jingit kendiat ngapule ke Bible hadu shiteng sngi ngasabam haka balai pu nyo sngi utrai lakta yang a bat ngalayo jingkoj ngampat tip lai pu pras sngi ngasdang ban tip
Bangalakwa ban bam ketung, ngalakwa ban bam so menken, ngalakwa ban di syadut. Kini baro kimlong ban bam yang namar ngadei u patient, lene ngadei u badon yang gastric. Henry utrai hadian sapos ngila pen syai kedar, bola pen kot yang piti belai ngasya jingit. Ngasya jingit namar habang ngalong nong yalam, ya kiwe ngapa sya jingit hapok ke prayer group jonga, yala depat ngamju sya jingit. Bat kadon ka ketian nu belai ka bakren selendet ka ong put klemran. Ya kiwe pa sya jingit, yala depat om sya jingit. Dei kata ka ketian nu belai ka bakren selendet ka pelong yang aban sya jingit. Bat habakut ka jing sya jingit, ka jing duai sapos ngi ha ka por ayom len, dei ha kata ka por bo drive kata ka donut. Bat kum tau pen kala wat ya kini ka jing pang sya ka jing kot. Henry kay ka mga kam smoke komen susu kadai kani komen ko para namar nga klempan no blay jong aban penkot yang nga sya jingit namar banga ngorem ni lade penban utrai nga ong yepi wat klempan ru u ai lada pipin ngop haya u kasam ka blai punyo dekot ka basawa jing ngop ha utrai bari ka jing ang nut jong pin sa ai nak ni ka daw utrai la penkot yang namar ka jing ang nut jong kadai benkot ban kia wala da nga klempan u ya roy try. Ya roh you try. Kumtah kini keportung ini yang lang baro begin ya roh mani you try uba im apa deng jongi. Teng teng dei mangi ke pelayap. Wala dang idang im ni layap. Henry you try pade u pelayap udang im. Topan kebon you try kini kebon begin ya roh you ngin mani you. Ban ngin rai ke jing rai. Ban ya roh susu you try. Shang hok bat kedai ban ya ro ya utrai Shang hok bat kedai ban ya ro ya utrai Shang hok bat kedai ban ya ro ya utrai ya ro kerteng jong u ya hajing shai utrai ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai jong ban ai nam you try Shang hok bat kadai ban ai nam ya utrai Shang hok bat kadai ban ai nam ya utrai Shang hok bat kadai ban ai nam ya utrai ai nam kerteng jong u ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai jong try ban ya ro Shang hok bat kadai ban ya ro ya utrai Shang hok bat kadai ban ya ro ya utrai Shang hok bat kadai ban ya ro ya utrai ya ro kerteng jong u ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai jong try ban mani try Shang hok bat kadai ban mani ya try Shang hok bat kadai ban mani ya try Shang hok bat kadai ban mani ya try mani kerteng jong u ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai ya hajing shai jong try ka jing tap tiga bajam nak batau play jongi nong penim jongi nong bu nong tau jongi nong pen koi nong pen kiau jongi ya ro ya me ko jisu ya ai nam ya me ko jisu ni pendon burom ya me ko jisu haleluya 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 Shida kot shwa ngin jam shakaba ngin penlong ye ka jing duai ka ne ka por hakmat utrai ngin mani utrai de ka bangi yeng de klep mat le singim la mandem ko sia ngin mani yu ngi mani ya me jisu ngi mani ya me jisu malakasni man lakas ni man kapor ni mani yami ni mani yami Jesus sa chisin ngendong na do donot ni mani yami Jesus ni mani
lakas ngi malakapor man lakas ngi man kapor ni mani yami ni mani yami Jisu man lakas ngi man kapor ni mani yami ni mani yami Jisu dengan syong kini kepor jar-jar ban mentangin pelong ya ke jing duai ban bu ke jing kerpat ke jong ya khamat jong utrai Jisu ngap usha skor ya ke jing duai ke jong phi ke jong a larangi duai sisana do ka donod klem na khwan jing man toy la di kan Pedro nyen Pedro ba ublei ude ban yo burom kum kini ki jing duai ba burom yo utrai klem pep on sa ngap on sha skor kan rod be ye ngi bu hakamat jome kan ko por ko trai suami kam show news nem ma thamai ai bor yang ngiru bengindup la man pen thamai ka jing em ko jongi kumbong ka tien jong blena ka sithi upolush kinong roman lanong ba hen riu ka khot hen riu bayo briu barem jongi la sa nar pnalang bat utra Jisu kumta la dangi lon dang don ha ka jing long rem jongi ka bamut nyempat ai lat yo trai bun shim mi ka jing long rem jongi kumda ko trai shim ko trai ki jinglong basnio jongi baro ngi kwa man sedang yusnem thamai rangkat ki jinglong ki babha ki jongmi ki jinglong ki basbun ki ba iet ki jongmi bagi briah bagi pet yang ngi ken yo iru ya kadur ki jongmi ngi kerpat ya me ko trai lada don pedeng jong piru wat nang ni ba pisong pelong ki jing duai ka ba kham jam man yo snolun try Jisu ni kapor ni wan mandem makmat jong mi atrai kam ta makani kasngi ka bakerpang jong kilonging kilong sem atrai habangi pet ya kayeng kasem bako jong mi Nazaret kat nung islong ka jing le ran yang i atrai ngilong ki jong mi hendai ngimbut ya kanuksa ka babha jong kayeng kasem ka jong mi atrai ha kani kasngi ka bakerpang tokar khu biang sa si sentrai ya kilong yeng kilong sem chungi kar khu yo pa ha ka yeng sem ya ka kme ya ki khon ya ki kti ai biang yeng sa si sen ka chingai e bangin la ban bot ya ka nuksa ka yeng sem chumi Nazaret ngi kar pat ya me ku trai Jisu ngi kerpat ya me ko trai Jisu Jisu bai kum ka jing kemen ba ka jing sogu ka ba kraw ya ka bor ka nam ba ka keting ba don bor jom bi atrai ha ka di ka por ba kelmat menta Jisu nga wan ban IT kerpang hame na ka benta kito baro ku try ki ba sya ban ben ki ba duk ki ba kerdu ku try ba i kum ju ya ki ru kan thei ku try ki ba syam janjar ba syam lanot hakaban penbet penbiang yala ki kon ki kti ko try milong blay badap da kijing i ublay basbon ublay bakdop ublay badap jingker ku a try kener ke kti basbon babas a ke jombi ko try tu don rengkat apring jongki tu ay ki ke jing tengen ke jing sok ba ke jing kemen hakabor jong men sim ba ko try kenang ba kan lai na ke jing so si ko try ba i wat hapdeng ke jung dai tha jong kan ka tlang ko try na pedang kebenta ki tu ki kon swet ki kon rangli ki baduk bat ki bakardu ko try bakan shem jing sai ko try ha ka donot ka men sim ka jong ki wala ka do jong ki ka kriat andai ka men sim jong ki ko try kan dap da ka jing sai na ma me don ha chan jong ki kdup ya ki try ba i te kar hai ya ki jingkur ku ba ko jomi halor jongki bakin yo ya ki jingdon kambaro na mal mami milong nong yo kanti na kabenta ka jing im ka jongki baro iwe pe iwe ngi karpat ya mi ko try ngi kerpat ya me ko try ngi duai hagan de klemat hang ne sibun ki bawan atrai ki don la ka jong ka jingkit ka bakhya
Kalaban long ke jingkit namar kapop. Laban long ke jingkit namar kayeng kesem. Laban long ke jingkit namar la syak penkit jubor. Henry trying ikan mau kaktin ke jong mi. Kabami ong lembaga gospel jong Matius kadway arpupra. Wan syanga pisitom pikya ke jingkit ngan penjat hat yepi. Menta trying iwan rai tagi jingkit ki bapel ban ibu hak kejat jong mi try. Ku Jisu don na preng jengi. Ka jingkit jong ka jingpang le sila ki bon snam atray. Hado menta umyo jingkot. Handay trying inget melong ublay ubay snay. Ublay badap kerhay da ka jingit. Melong unong penkia unong penkot jengi. Lesi kum katuka kentay ka bapang misnam. Kala siyang keleng saudong try ban wadi ki doktor ban penkot ya ka. Handay lalong le no Henry try, deka kelimat baka tip sepang jong mi, kalayo mat ya kabor baka jimpin kia, menta try mengidum ngilum lang hang ni, ngidon kamat jong mi, meyo ilut ke jingpang jing sito makamet jengi, meyo ilut ke jingpang hakamen sim, hakadonut hakajingmut ke jing perkat, atray umdan ika mamem la ban le atray, tokner kakti ke jong mi try, highway payway nangi. Lesi don kibat ya pang hayeng kila trang mahabanwan man sim benta mandagatsingi kim sim yo lat atray Jisu kumbamen kta mentayangi kta ruye ki try haking kisem lesi gadi ka jingpang jong ka jingjay tu banwan siya kaying jong mi lesi kalong ka jingpang ka basisya jong ki tukotmet lesi kalaban long ka jingpang jong ka mensim namaladon ka jingmong hagadonut lesi kalak balong ke jingpang jong ke jingmut jing perkat atrai kaktin jong mi lembah ke kitab jong Jeremia kalanong ke banyaw ke dekot ke banyaw kaktin jong mi koong ngan sakar ku yaw breu banget berbesanya hanga amen trai nginget mendagasngi ngingilawan hang ni ban yang sakhi ke jinget nginget ku trai hami ban nginget mendagasngi ngin sami dak ni kejaka ringkat ke jingker ku jong mi ban nam tagi bapang ke basitom trai lembah kaktin jong mi ke kitab Jeremia nyau kat sao atrai hakan ni kaklemat ngikam genti kan nyau kat sao atrai ka bakaktin jemi kong tupen koit ku trai hadu bangin da syat bah amen trai tupen koit ya baro hadu banda syat haleluya haleluya Haleluya. haleluya Haleluya. ya ro you try ya ro you try you ku play sibon ku try Lada don nakaliang kiru paiba kirang babalang ni kiruniam pilaban ni sementa gan kijing duai da ba piwan sa ni sa strong Ko try Jisu ni hang ni nilaban mani yame da ka jing kemen ba da ka jing suk amdon ba penthut yangi Henry mentangi kan mau yaki para Kristan jongi hakiwe pat ki jella jongkari jongi hakaba kimla ban pla ela ka jingai ta ka jinglai lut kimla ban simbenta ha ki jingle niam kimla ban ya lumlang ban mane yame ni kan mau yaki bat ni duai na ka benta jongki ni pensong nongrim ya ka jinget bat ka jingduai jungi halor kiktien jung me bamela ong ki kherdop jong ka dujok kinumla persha ya ka balang junga ni kerpa di me ko try bamen yarap ya ki para Kristan jungi hakiwe pat ki jella jong kari jungi kisaban ben ki nongsun jong kabalang jong me kiwat kanu kadau ban khang lad yaki nongbud jong me ban mane yamme ban penlong ya ki jing duai ne ki jing lenyam ko try to don lembat ki yarap yaki but ai ba kabalang jong me hakari India jongi kan yo ya kata ka jing lai luit ban play ala ka jingait
ban penbenaya ka kubor ka babha ban mani yame lengba ki jinglen yam bapher ngi kerpad yame kotrai Ngi kerpat yame ko try. Kenrat bije kene klemat. I kwaro ben pau ki jing sngongu ki bamela kerku kerdo yangi how new snam baro shi snam. Mela pendap mela penbiang yangi naduk ke bam ke di ke kup ke sam ke kam ke jam ke mai ke ji ke kot ke kyak ke syat ke nang. Bat ha ke jing men sim ke jongi wei pai wei mela ai ke met ke snam jong me yangi mangin bam mangin di. Nak bedang ke jing kerku baro ke kam tam me ai ngi men sim ko jong me. Ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko try Jisu. Naga bentai mei pa ki men ki para ki jongi ki badon barobor bat ngi ki ba pendap penbiang yangi ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko try Jisu. Naga bentai ki bishop ki lingdo ki dunyam barok khoi ki ba barobor ki ai ki jing bam ben sim naga bentai jongi ha ki jing don kam jongi ban lech pla ban yo try Jisu. But ki wei ki jing men toy ha ka jing em men sim ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko Nak menta ki nong yalam ki jongi ki nong yalap ha kane ka rikasi jaintia ki balej keleng ki jaka ban yalap ke ketien ke jong utrai ban yarap yangi bangin dub laj na ke jingte amrau ha ke pop bat kham tam e badon ki jingya jan ba ya jan tam bat utrai Jisu ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko try Nak benta ki tu baro ki badwai barbor nak benta jongi barbor ki bayasai nak benta jongi la bandai ki retreat center la bandai ki kenhun duai la bandai ki bahiang asam nak benta jong kiru ke bame ai hangi ko try ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko try Jisu. Bat nak benta baro ki jingger ku ke bangiyo how new snam shwabun ku new snam ko try ngi ko man ai ngu ai dam yame naman me pelai ingin ke tersim jong baman me pelai ingin ke jing penshoy hadu menta bedang ai ngi bangin ya kene kalan bangin kela ke bamut ngimpat yap ngimpat lej no namar medang kwa yang ngi bangin syakriya me man pendep ki kamram ki bedang sa ke jongi ngi sngongu yame ko try Jisu. Ngi songu yame ko try Ngi ai nam yame ko try Jisu. Ngi ai nam yame ko try Ku blei shibun ko try Jisu. Jisu. Agni ko por ngin rai shi de khot man sngongu yo try ngi sngongu yame Jisu. Ni sngongu yame Jisu. Malakas ngi man kapor ni sngongu yame ni sngongu yame Jisu. Ni kuble yame Jisu. Ni kuble yame Jisu. Ni kuble yame Jisu. Malakas ngi man kapor ni kuble yame ni kuble yame Jisu. Malakas ngi man kapor ni kuble yame ni kuble yame Jisu. Ni pelum pelang kini ki baro ki jing temu babha ke jongi bat ngin duai ke jing duai bau trai uhi kai yangi ku kpa jongi bah beneng kalong ke bakut kerteng ke jomi kan wan ke hima jomi kalong ke mon jomi ha ke kendo kumbah beneng doa yangi menta ke jing bam jongi ke bahala ke sngi batu map yangi ki ringkang jongi kumbang irungi map ke bale sniu yangi bat wat yalam yangi syaga jing penshoy Henry to pelat yangi naga basniu. Tungin dem ngin yamani shispa nyo pukandai ngin yang lang baro bat ngin mani yo try tungin dem ngin yamani
Tongin ya duai ablay da kane ka sakramen baphala melabu habdeng jungi ya ka jingkan mau ka jing shitom ka jing ya bat ka jing me pa jung me to yara piangi ban burom ya ka met bat ka snam jung me khnang ba ngin yo barabor ya ki so jong ka jing sius pa me uba em bat ba senshar junom la junom. Amen. Amen. Akhirnya kepor, ngin ruai ke jing ruai, ban kerpad yu Jisu, ban pelong ki dono jong pi jong abaro, ban kam tame ban long ki bas ngoret, ban pelong ke yeng ke sem jong ngiru, kum ke yeng ke sem ke jong utra Jisu. Al Jisu bas ngoret ba jemno, Al Jisu bas ngoret ba jemno, long yangi pelong yangi kum ka do nur jong me
Ajisu baskore, Ajisu baskore, bajemno, Ajisu baskore, bajemno. Long yang ikum kayin kesem, pelong yang ikum kayin kesem jong me. Belong yangi, belong yangi, belong yangi, kum kayin kasem jong me. Belong yangi, belong yangi, belong yangi, belong yangi, kum kayin kasem jong me. Ai ka jing thak ti ka jam sa chi sen an badaw blay jong ni man baro ka jing kar put mau ai ngi ni ro ye me ka jisu ni ai nam ye me ka jisu ku blay shi bun jisu. Shua bengin penkut ya kanika program nyai kublay sa shisen nyai Reverend Father Gomes ibawan hakanika kelas ngi ka bamenta namar menem step imshim lala banya dan lang bat ngi haka mas bakut dikum kadak ka jing burom jong ngi ya ngi kirpat i pada Gomes bainuan shini ide i parish priest rang pada rang ba jongi haki snem ki bala dep bat ila syakri bat trei ya kanika parish bat kumjo i ka snong jongi hakin reus nem ki bala dep pada ripidon shini sajan ngidon ka dak kashin ban pen pau ko jisongu jongi yapi ngigerpat ya ipada rangba Father Augustine to do the honors of felicitating Father Gomes and the Shillong Catholic Charismatic Renewal Service. Reverend Father Edmund Gomes, SDB, ex-parish priest Nong Tamai Parish, Nang Taka Kenhun, Shillong Catholic Charismatic Renewal Service support ka Jingalam Jong Irangba, Kupar Shadam. Baro ka Kenhun kabaday ka Jong I, subhawan lang siya ni siya kaman. Kumlisibon pada rangba, kumlisibon pada Gomes, bat ka team Jong I rangba. Father Gomes, where are you? We have another token of love. A potted plant. Environment friendly. Di dakani ka jingle burom ya I padar Gomes bat ya kani ka kenhun ka ba ka jingle riublay jungi hakani ka sngi kalong ka ba syongkun ka ba syongkia bat kumbaong Shakespeare all wells that ends wells. Baro ka bakut akay ka ba kalong kababha nadu men step nilas dang tik hakapor kaba men skiru katno kalong kaba kta asishay ngi ngalai don kirang ba don kilong kami don kisamlai ke ba jukhi kakti kejat men takasngi hakajing alam jogi ni kekenhon ngi baro kilai yo asishay kata ka jingi kendo bapura basisha bat utrai jungi uji sukris de dakani kani ka session ke baar kalapoy siya kabakun ngin saya lumlang hadin katu kat Nepal na kabentaka cultural program. Ka jingpen bana ka bakhaddo.
ngin ya sngo satang gawai ke jingruai na ka kanhun jong irang ba kupar syadam hadin kini kerpat ye irang ba balang ba moonlight karmalki ban ai ya ka jing ai kublay na kalyang jo kabalang gabi kot vote of thanks samla rang ba kupar your turn kani ka jingruai ka bakerteng ka trinity ba khoj way blay mo te ka ya habro bat ka jingrakhe mata ka sni ka yeng ka sem mo ka yeng ka sem ni don yaw blay pa blay khon blay mensiem ini perlok jonga in sa ai ka action song bat kani ka jingruai klem da shat ma phi kam don jingmut te ka mot phi ru bor khoi ya yeng lang ban ngin ruai ban ya ro ya ka trinity ba khoj way blay bat shwa ban ngin ruai kani ka jingruai barobor ni sedang ban kerteng ukpa denam ha ka kerteng upa ukon mensiem ba khoj amen ya tak tilang ale ale bin riu baro lelang ale ngin yar wai lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen ale ale bin riu baro ale ngin ya shalang yaro you try ublay lai way ublay ba isen haukpa oh haukpa but how kun but how men sim ba kod amen kilai person balong kawe alingin yaro ban mani blay ale long kami long pa ale long kami long pa alingin yarwai lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen ale long kami long pa alingin ya shan lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen haukpa oh haukpa rwai lang but how could but how men sim ba could amen kilai person balong kawe alingin yaro ban mani blay haukpa oh haukpa but how could but how men sim ba could amen kilai person balong kawe alingin yaro ban mani blay kukun samla ale kukun samla alingin yarwai lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen ale kukun samla alingin ya shalang yaro you try ublay lai way ublay ba isen right jam oh haukpa but how kun ngam yo snow but ha bun bam nang re le ran dei oh haukpa but how kun but how men sim ba kun amen kilai person balong kawe alingin yaro ban mani blay ale contation rang ale contation rang alingin yarwai lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen ale contation rang alingin ya shat lang yaro you try ublay lai way ublay ba isen menta kham jam oh haukpa but how kun but how men sim ba khoj amen kilai person balong kawe alingin yaro ban mani blay kham jam shushu oh haukpa but how kun
bakut amen Kilai person balong kawe Alingin yaro ban mane blay Ko heparit ale Ko heparit Alingin yarwai lang Yaro you try Yaro you try Ublay lai way Ublay ba isen ay Come jump Ale Ko heparit Alingin ya shan lang Yaro you try Ublay lai way Ublay ba isen ay Come jump how pa Oh how pa Come jump But how kun But how men sim bakut amen Kilai person balong kawe Alingin yaro but mane blay sa shisin Oh how pa But how kun But how men sim bakut amen Kilai person balong kawe Alingin yaro but mane blay Alingin yaro but mane blay sa shisin Alingin yaro but mane blay I jing tamti ke trinity bakut away blay Blay shibun